Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka jingthmu katanat election commission jongkari India ban penbit thamai ke electoral roll jongki nong thap vote hapo kari India baro kawai dak bawan ra ki kendon thamai lingba ka special intensive revision SIR kaba ka ECI jong ka sarkar India kala persang ban pentri kam yaka bat halor ka tigi jingthmu ka ECI kala benong ya ka BJP Meghalaya Pradesh ha khat phra tari unai lal 4% Bani kendu yu CEO jong katanat election commission ha jilla Meghalaya u Dr. BDR Tiwari. Hadian gaji kendu bar u CEO ha bayo banakran bar u vice president jong ka BJP Meghalaya Pradesh uba krabok lang ba sayamot ulong ha persang ban pet ki kendon kawanra shibun ki jing e khamtam mi kinong thap vote ha ka jilla jongi dak bakila phya hadu lai kategori kata ki bakha ha snam shijakhnai spa phraphonyo Bat ki badan kerteng haga electoral roll haga snam arhajar lai kinsa akumju katba ki bakha haga shitarik unai tung hadu atarik nopra arhajar saw kidan kam artri ki document ban penshisha kawai naladi bat kawai pat naki kmeki kpa katba ki bakha hadian ka artarik unopra arhajar saw kidan kawai pat kijing penshisha dak baki hap ban pren kam kijing penshai naladi bat nala ki kmeki kpa dak ba penen kam lang na baro ar Ulaong bakani ka banra jing e khamtam mi ki bomdon kemidon kapasyo badru lembat ki khatwai tali ki document ki belbetha dakar ECI bakidon kam ban penshisha bad na ki ki khatwai tali ki babon ki nong shong shnong ka jela Meghalaya kim dadon satya kumta ulaong banak liang ka BJP ka kentu ki ECI bansha ban pren kam daki weipat ki document ki bagi breu jong ka jela ki laban yo kum na ki rangba kur na ki rangba shnong lembat ki certificate baptist na ki balang bat ki wei Yang jo siu ong ba ni nakaliang ka jo ni imdon ai ruban ong dan dei tang naka ka bangi la yo nakaliang jo pingin forward per cha po ka ICI te ka song hak ICI par minta ba kan pej pat ya kan ka kam hak bai dei pa sip pi jongi Kalian ka por ai sai kata te ga ai ka shon ni tang ba bar hangi kampot sang kan ni ka special intensive revision kan ni kan sa sang lo ni hadian ngai skam ba la ka jing kali ka jing ai jongi la ka jing to sa ka ICI let's say hapor shwa bakin sang kamu in yo kan ya ka ICI kan skap ka jing ka ai jimut jongi kanang baki nong song song jongi kin yo ya kalat nong ji pi kata ka ka ba ngi ai halor ka tu ka chiti sha ka ICI leng bau CEO ba un ai ban consider ya kintu ki criteria ka baki kilabu untuk kan Kala subum tala lakim don cuk mi pakin le si don la kaliang jong kakur kirang bakur ku mentahi ka ngisem ba ka dis council ka pha ka wipu ka kur bakan register te kamut ba urang bakur ude ban don ka hok ban ai ka jing syak te kum kita ki ka isi akan pediang ka jing la kaliang jong ka BJP ni le ya kendu mentakas ngi ya CEO jong ka Meghalaya Dr. BDTR Tiwari kawai kalong halor kanika special intensive revision kaba tip lengkot SIR ya kaba ka election commission ka of India kala persang ban pentrai kam ya ka baka jimut jo kanika special intensive revision kalong lemar ban revise biang ya gitu ki ya ki electoral roll kabat ki kani kalong kaba don bun ki kendon kaba habangi pej habangi laya pej badia tai bhai kani te kan wala chibun ka jing kham tam ya ki nong thabut ki jongi hak state ka jongi malka ki don likely ki kendon ka ba ka ECI ka bu hapo jo kan ka special intensive revision ka benta ka benkong kalong ba itu ki ba kha hapo usnem ka sitarik Julai prapnyo but ki badon pa ya ka kerteng ka jong ka electoral rule house nem arhajar lai kamut ikini kimdon kamsu ya kaba kin banle ya ka revision yaki kamut kini kinne kumtu kumba kelalong tendai haka kerdan ka baar kata ki ong ka kategori ka baar kini ki bakha ya Julai ka sitar Julai hadu ka atarik jung Disember aljar saw kini kin hab ban ai artli ki dokumen ki ban pensisha ba kinyo ya banyo ya ka ban perlungi ki kerteng ki jongki hapo ka electoral
ka banukong kalong bakin haban ai ka jing pisha yeladi bat ka baar kalong iwei na ki kimi ki kpa la balong ni kimi la balong ni kpa bat ka balai pat kalong ka kitu ki ba kahadien jong ka arterik Desember ar haja sau kini pat kidon ka sakawai pat ka kam khendiat kalong kidon kam ya ka jing pisha na la dia nungkong pat arngut ki wei kimi bi kpa kamu baro ar ki di bandon jing pisha Tende habangi yakren pat hakatu ka jingelang ni ong ba kan mana sibun ka jing namal ka wei ka long balada ki chu mtai ki tu ki khun ki bamdon chu ki kimi ki pa le kumlo nyo nang lu ya ka jing pisha lani bla yap no ikpa lani la yap no ikimi don stang marwei lani ki tu ki ba la ya song klat no te kumlo ki nyo pat ya kata ka jing pisha ki don saki khat wei teli ki kot jing pisha kabala ai da ka ECI kidon khatwei teli ban khambun na kini kilong giba kim ya dei bata bat hakade ha state ke jongi ban bun ki nong song song jongi kim da don kum ya kini kum ong ka pension pay ka pension payment order madon kitu ki bom tre haki kam sarkar kini anang lu ya kata nang ta kini ki ba tre haki central office haki state PCU nang ta kini ki balon haki bank haki post office LIC nang ta kini ki balon ya ka matriculation education policy permanent residential certificate forest right certificate OBC ST SC national register citizen family register but land house allotment certificate kum kini kamu ni syamba hakani ka state ka jongi kim dalong kenrei babun hi kim don te kumta ni sokhya halo kan ka benta te nakata nakaliang jo ka parti nila bu ya ka jing ka appeal syaka ECI leng ba u CEO jo ka bigalia bakin sya yangi haka state ka jongi ya ka bakin sya ya kiwe ki jing pisha menta kum ka certificate na kirang ba snong ka certificate na ki balang ka certificate na ka ki school na kinu ke ba jadi bat ka ri ka jongi ta kani ka long khrang ba ki nok sok snong hakari ha state ka jongi palo kinyo kanya kalat ban long kinong jet apo ka ha ka election ta kata ka di jing thu ba jing sokya ka jongi balada ngi supek betang na kani ka ba ka ai ka guideline jong ka ECI kabamut hi babun hi kinong ki song song dingi kinum yo tempo chu kabut kan bun hi kinum yo tempo sekum tangi sokhia halor kani kabunta tingi ai kani ka jing tho ban ka syaka ECI leng ba CEO ban kerpat bakin ban relax kendian hati ji dei ba state